Ngi pediang skumbai phi boro asasi sian pat syakani ka channel ke jongi. Hakani ka video ka bom tas ngi ngin pe yakani ka post ka badang sulait thamai ka badai kito ki balak pas class 8. Bat yakani ka post kadai hapo Meghalaya. Subscribe yakani ka channel but turn on your notification bell ru khanang ba phenum do yaki video ki bangi upload. Sa follow lang ru yangi hapo ka Instagram. Kani kadai ka Instagram account ka jongi. Mentapat ngin page no yakani ka post ka barang sulat thamai hapo Meghalaya. Yakani ka post la palat daka District Project Management Unit Ribhoi District nongpo mentau banai arajar arphoi. Ka kerteng jogani ka post kadai driver. Kelas date lani ka tarik ka bakat do papila ban submit ya ka application ka jampi kadai hu khat khandai tarik banai Oktober arajar arphoi. Yakani ka kam driver lai tali ki post bat ka salary lani ka tulop kadai khat arajar ha kashi banai. Ka educational qualification kadai ba phia ban pass ya ka class 8. Bat ka experience ka baron kam kadai license experience haki government, state lani central, PSU lani public sector undertakings, state lani central, lani societies kabala set up daka government, state lani central. Pidairu bandan ya ka valid driving license bat ka experience certificate. Ki candidates ki balong eligible bat bakwa ban apply kani ka post pihak ban pendam bat submit ya ka standard application form ka jongpi bat ru ya ki testimonial certificates ki ba pila atas hi bat ru pihak ban mention ya ka valid email ID bat ru contact number jongpi pihak ban send ya kani ka application form ka jongpi sha uni u official email ID pala ayang ne ka official notification lani ka official notice ngala ay po description jogani ka video ti phila ban download ya ka bat phila ban pule lada phiko ban tip shushu shpang ki wiki details.